Ka jingduh ei jong ki mynsiem kiba kordor na ka daw ka jingshah lympat bording elektrik ka la ïabteng ha ka jylla. Dang mynhynnin ka sngi ka 13 tarik u Rymphang 2024, iwei i longkmie iba kyrteng i Kong Edwina Lyngdoh Lyngkhoi, 52 snem ka rta, na ka shnong Umran Dairy, i la khlad noh hadien ba i la shah lympat ha ka bording elektrik katba i dang leit kheit jhur sha kawei ka khlaw kaba don hapoh ka shnong ka jong i. La ïathuh ba ine i longkmie ryngkat bad ka khun jong i ki la leit shatei ka khlaw ban leit kheit jhur na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Namar kane ka dei ka kam kaba ki ju trei man la ka sngi ban pyndap ïa ka ïing ka sem, namar ka jingban ka duk ka shitom ïa ka ïing ka sem ka jong ki. La ïathuh ba ine i longkmie katba i dang kheit jhur i la kum ïuh lane kum jynthut ïa uwei u sanar bording elektrik uba don current lane uba don bording elektrik, bad kumta hi i la khlad noh ha katei ka jaka. Ka khun ka la ïathuh ruh ba katba ka dang ïaid bad i kmie ka la khlad noh la ka jong jong lynti ba leit wad jhur, hynrei hadien shaphang shaphang la ïohsngew ïa kane ka jingshah bording elektrik jong i kmie jong i. Na ka liang jong u rangbah shnong jong ka shnong u pynkynmaw ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad kane. U la ong ruh ba ka jingjia kiba kum kine ki jia jia namar ba ka jingdon jong ki bording elektrik lane ki sanar kiba dkut lane kiba hap hapoh madan. Tangba u la pynpaw ba kane ka jingdkut jong une u sanar bording elektrik lah ban dei kaba dang shen, namar ba ha ka shnong jong u ym shym la don kano kano ka jingthut ïa ka bording elektrik. Ïa kane ka longkmie la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem. Tang ban kdew hangne ba dang shen uwei u samla u la duh ei la ka jong ka jingim hadien ba u la shah lympat ha ka bording elektrik katba u dang leit tam dieng ba siew dieng hapoh Appahara ha ka jingshna ïa ka jingkieng hapoh Damsite. Ka jia long kumne, long ba ngi shim man ka por ngi shim leit khlaw. Te mynnin shuwa ba in leit, shuwa ba in ngan wan ha ïing ruh, i ong ïa nga phim leit khlaw re, te nga ong ïa i, la leit shuh mei mynta sngi ba la, mynta la 12 baje te long la sngewthait ma ban leit. I ong to da phim leit re ma pha te ngan leit noh nga marwei. Te nga ong ni nga te ngam sngewsuk re mynsiem mei phi leit marwei. Nga ong ap ngan leit ai ja sha i pyrsa mo, ba nga la wan ai ja i pyrsa jong phi te ngin sa leit lang kein, nga ong. Te nga mar sngewbha ai ja nangta hi nga leit lang kein bad i. Nga la leit lang bad i, ngi leit hapoh, ngi leit ïaid marjan marjan hi kein, kumba i nga don ne mei i don hatei. Te da i jah shiphang ruh long nga la hla kein, ong ei mei, da la ong ei mei oi, te nga la leit hajan jong i. Te haba mynnin pre te da la poi ha kajuh ka lad, te ong i mei ïa nga, ïaid noh phi nanne. Ong ei the, ïaid noh phi nanne ma khun, ngan ïaid noh nga nanne na rum. Te nga ba i ong to, nga ong, te nga pat nga kham ong re, nga shu ong to ngan ïaid noh nga nanne, te nga leit. Nga la ïaid nanne, i mei i ïaid na rum kein. Kumba kat nangne trai, hangtei trai, hangtei te la ïaid kein. Te la la poi hato khmat te nga nang ïohi kein ba i ïaid ba nga peit tu nadien ma nga ïohi. Ynda la i mei i la poi shakhmat te nga kum leit noh kham shakhmat khyndiat ngam ïohi shuh re. Nga shu sngew ba don ba hla kumto te, don ba hla long ba lympat kumto te. Te nga pat nga mut ba dei ni la ba nga sngewthuh ba dei i mei jong nga ba ka lympat ta ka light te ngam tip re ni kaba dei ka light, nga mut ba dei u briew ba krup u briew kein ïa i mei hangta khlaw. Te nga mut ba dei u briew pat te nga leit mareh wut wut kein, te nga la leit mareh wut wut pat i mei i la thiah hato hapoh, ba i la thiah te i la shu kyrthat kumto. Te nga pat nga ong kein nga leit nga ïeng noh na jrong kein, namar i mei don hapoh, nga ïeng noh na jrong te nga shu ong i mei, i mei, i mei. I mei ruh im kren hi re te mo, te nga i sa ba ka la meh sa ka ding te nga la tieng shuh shuh kein. Te nga la tieng shuh shuh te nga shu ong ni map mei map mo, nga leit wad jingïarap sha ki briew, nga leit khot briew kein nga ong. Te nga leit mareh kein, nga leit mareh ban leit khot briew te. Te sa ba ka long ka jngai te ka jngai. Ka jngai te nga leit mareh noh kein. Nga leit wad briew ban ïarap. Te nga kynduh na iwei i bah nga shu pan phone. Pan phone te nga phone noh sha shnong kein ïa ba i long nga phone ïa i hynmen la jong te. Nga phah pyntip khubor sha tu. Nga wan noh shane ba la mynsaw i mei. Te ïa la jong nga kham leit, nga kham leit shuh kein hajan. Te ynda nga la leit sha ïing, ynda nga la leit wad ïa ki hynmen para pat da la wan nga hato jaka ba nga don nga la ïalam ïa ki briew ban leit ïarap ïa i mei. La don ki pulit. I mei long na tu ka por te im kren shuh re, i shu kyrthat biang tu. Te nga pat na ka jingïohi ba ka meh ka ding kumto te nga leit wad jingïarap na ïa ki briew kein, shu mareh beit kein ïa la jong ba ngam poi pyrkhat shuh re, shu mareh ruma beit te. Tang ba leit wad jingïarap ïa ki briew. Te nga kynduh ta uwei briew nga shu pan ka phone ba ngan kylli ïa. Nga shu ai phone mo ba ngan phone ha shnong ngan pyntip ba la long kumta kumta. Te nga la ong ka phone shnong ïa u lineman ruh ban pynlip noh ka line. Te hangta hi da la wan nga nangta da la pan jingïarap. Te nga la leit wan ïalam ta ki briew la don pulit hangta. La don ki pulit la don ki briew kein. U sainar em man ka por ym ju don u sainar. Namar man ka por ong ngi leit beit man ka por ngi leit ym ju don ta u sainar. Ha kata hi ngi leit beit ki briew ki bun hi ba leit shata mo. Ym ju don ta ba ngam tip re kein mynnin te mynta la shu ïoh ngi mei leit khlaw kein ïa i mei. Te ba mynnin pat te i ong ïa nga ïa mo ïa leit. Ngam leit shuh re i ong ïa nga da phim leit da pha nga leit marwei te nga ong ni ngam sngewsuk re mo mynsiem phi leit marwei nga ong ap lang ïa nga kein nga ong. Ngi leit wad jhur. I wad jhur i wad sniam tu kein. Bon lang. Ri bon lang ja? Jait Lyngdoh Lyngkhoi. I mei i Diwena. Jait Lyngdoh Lyngkhoi. 52 snem. Hangne nga pat tip ruh kein nga ruh namar ba mynnin pyrbat la jam to nga ïohi da ka khmat lade te long ki la khot lang ïa nga shane ngam sngewdang shuh ban wan lang shane te. Nga phah wan ïa i para khadduh bad i lok i kong kein, lok jong hynmen te. To ki leit ïoh phi siam ba nga tang la i kumto tang ngam sngewkwah shuh ban leit. Ynta da la wan ma ki shane pat de. Te dap tu 7 baje imat ngi phone ki ong ba hap leh postmortem te ki la wan noh kein ma ki, ki la ïeh noh ïa i mei shane marwei. Te ki la ïa wan noh te ngi ong ni phi ïeh kumto te ngi ïa wan noh ma ngi kein nadien marwan kito ma ngi ngi wan noh shane kein ba ngin wan ban ap miet hangne. Ka dep re. Nga te nga ap ka jingrai na ïing kein namar na ba ha ïing ruh ki ong ngam shah te ba leh postmortem. Te nga sa ap sa ka rai jong ki ba kin wan ma ki nangtei kein. Bad ong nga ruh, naduh natu hi nga la ong ïarah noh sha ïing mo. Namar la long beit tang nga marwei te hangto hadien sa wan kito, namar ka jngai ka da wan kito kiba ha ïing ba sem te mo. Dang long beit marwei hangto bad kito ki briew shnong nangto hi kein kiba ïarap lang. Da la poi ki pulit. Kata te ka jia ha da bakla nga 2 baje. 2 baje. Te ka da ani ka da poi nga sha ba leit khot briew te ani la bam por 8 kynta mynta kein. Namar u don beit hapoh khyndew, u tuk lang hapoh, u tuk ruh hapoh khyndew u long, u sah kumtu te, u sah katto. Te uta u sainar u sah kut, u sah kut hangto hapoh trai ding. Dei ba la hap ïa trai, ba la dei kut ïa trai. Namar ngi shu leit te man ka por ju don ruh te. Te mynta shi taïew kein ngi kham ïa leit khlaw re. Ta kein. Ngi kham ïa leit khlaw leit ei re mo. Nin ka long hadien nangtu ngi ïoh ka phone call te ba don iwei ba khlad. Hynrei haduh ba sdang te ngim pat tip ba ki dei nongshong shnong jong ngi. Hynrei hadien katto katne por te ngi la ïoh jingtip kein ba i dei nongshong shnong jong ngi. Te na ka liang jong nga ka rangbah shnong ryngkat secretary shnong bad katto katne ki nongkitkam shnong ruh ngi la ïaleit haduh ha ka jaka kaba i khlad ma i. Te ka jingkhlad jong i ka long hadien ba ngi la wad jingtip ba ka dei ka long hadien ba i leit wad ïa utu ka bosor kait katu sha tu ka jaka. Te lehse na ka liang jong i im shym la tip ba une u sainar u la dep kut lypa hangtu. Te i kum ïuh kumno re dei hangtai te ka long i la mynsaw pat i la khlad noh. Te ngi la pyrshang pat ban wad jingtip long utu u sainar u la kut naduh mynno. Te namar kitu kiba shong shatei shapoh namar utu u sainar lait u dei ba leit ha kine ki tower line telephone phi. Te long na ka liang jong ki ki ong ba mynmiet miet baroh shi miet ka dang don ka light. Te ngi shu suspect ka lah ban long ki mynstep kumtu u kut utu u sainar. Te imat ma i ruh i leit ïa kata ka por kaba ine i ba khlad ruh i leit wad tu pa sor kait dei ki por 10, 11 baje, namar kumta i 11 baje, 11 tam ngi ïoh phone call. Te hynrei kata ka por ba ngi ïoh phone call te ngim pat tip ba i dei ba naei. Lah ban long don kiba ong ba dei nongdusaw, lah ban ong kiba dei napoh Umran Dairy, don kiba ong na dei napoh Kwinang, te ngim sngewthuh. Te hynrei hadien ba namar ba ki leit arngut phi ba leit wad pa sor kait, leit bad kmie bad khun. Te itai i khun i lait noh kein. Te i shah bat tang kmie, te itai i khun kein ba ai ka jingpyntip sha ngi kum ki nongshong shnong ba ngi sa tip ba i dei i nongshong shnong jong ngi. Ka long tang lynti khlaw, ka long tang ka lynti khlaw hi, ka don ka lynti hangtu kaba la tih na ka liang jong i Bah Honsen mynshuwa, te hynrei long shu tih lynti khlaw, te namar la shu ïeh hangtu la shu long lynti khlaw, sa ba kitu ki jaka ki long kine ki pa sor kait ki mih bha. Ki bun bha phin da leit hangtei, ka dei katei ka jaka jong i Bah Honsen. Kaba rung nangtei napoh shuwa ban poi ka Umsyiblem ka don tu ka jingkieng nar rung nangtu, nangtu mat kumba haduh jaka ba i khlad ka lah ban long kumba 1 kilometer tam ne duna. Ka lynti kaba ïaid briew te kam dei, ka dei ka lynti khlaw, hynrei namar ba mynnin ma ngi ngi ïa ïaid ruh long jynjar bha ban ïaid. Haduh mynnin na ka liang ngi shu ïakynduh tang arngut ki lineman. Ïa, kiwei u lineman ba dei peit ïa kane ka Umran Dairy, wei ba dei peit ïa ka Umsyiblem. Te na baroh arngut ngi la ïakynduh. Te long na ka liang jong ki ruh long kim ïoh jingtip namar ba une u sainar um dei ba ïaid ha ka shnong baroh kawei phi. Ba ïaid tang hapoh kane ka tower line, tower line. Ba tip dei jong ka border ne ka dei jong kaei kata ngim lah ban tip. Te kaba dei tang tu, te ka mut na kata ka daw ngi mynnin baroh shi sngi hangne hapoh shnong Umran Dairy ngi ïoh light beit. Te ngim tip ba ka long ba ka don ka jingkut sainar. Te namar ba leit tang hangta te ha ka jingshisha utu ba dei peit hangtu hapoh tower te at least malu mala u dei ban tip ka. Namar bym don line. Lehse ma liang na ka liang jong u namar la long mynstep te lehse u ong ba lehse ka duh ka main line ka lah ban long ha kata ka rukom baroh. Na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ki bor pulit namar ba mynnin haba nyngkong te long la pyntip hi na ka liang jong ki rangbah shnong Umsyiblem namar ba ka jingkhlad ki dei ki briew na poh Umran de, hynrei ki khlad pat ha ka area jong ka shnong Umsumlen. Na ka liang jong ngi kum ei long kumba long mynta.